Sngewsynei naba nang jur ka jingshah thombor bad ka jingshah pynïap ki nongthoh khubor ha Mexico. Katkum ki tyllong khubor napoh nongbah Mexico, la ong ba ka jingshah pynïap bad ka jingshah thombor ki nongthoh khubor ha kylleng ka Mexico ka la nang jur bad ka la nang shyrkhei katba nang mih ki sngi ki por. Bad dang ha ka miet jong ka lad sngi U Blei, sa uwei u nongthoh khubor u la shah siat ïap ha ki runar ki bym shym lah ban ithuh. Shuh shuh la ong ba utei u nongthoh khubor uba la shah siat ïap uba la tip kyrteng kum u Roberto Toledo. Bad katkum ki khubor ba la ïoh lum, la ïathuh ba u Roberto u la shah siat ïap ha ki katto katne ngut ki runar kiba la leit ban rung jubor ha ka jaka treikam ka jong u ha ka nongbah Zitácuaro ha Mexico. Shuh shuh la ong utei u nongthoh khubor uba dei trei bad ki lad pathai khubor Monitor Michoacán. Bad ha ka por ba jia katei ka jingjia u dang wan phai na ka kam, ki khubor ki la ïathuh ba tang ha ki lai taïew ba la lap ki la don haduh saw ngut ki nongthoh khubor kiba la shah siat ïap ha ki runar. Shuh shuh ki khubor ki la ong ba na ka liang jong ka kynhun bad ka seng ki nongthoh khubor ki la ïathuh bad ki la pynrem jur ïa katei ka jingshah siat ïap ki para ba ïatreilang. Bad ki la pynrem jur ïa u President ka Mexico halor jong ka jingbymlah ban ai ki lad jingïada wat la ki la thoh na ka por sha ka por ïa ka jingbym shngaiñ ka jong ki na ki daw jong ka jingshah byrngem ha ki runar. Bad ki la ïai bteng ban dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban thwet ban pynshitom ïa kito ki baroh ki runar kiba don kti ha katei ka kam pynïap briew. Tang kine ki khubor ba lyngkot, ngin sa ïashem pat ha Shanghai ïa ki khubor kiba nang bud. Thank you for watching.